Kalong ka jingkmen ka bakraw na ka Bynta ki nong shong shnong khamtam ki hep ki barit jaka shnong Sohkhwai Govt district haka ba haka arpoi tarik mentau banai MLA ka nong po constituency ba mineral bonds e mula lejban Buh Mawnongrim na ka Bynta bante ya ka shlem arje nang jing start ka bapaka ka Sohkhwai Government LP school ya ka building lamang pisa lingba ka tran education haka jinglut kumba lai pinyo laktam Hakani kasngi raidon langru MDC uba Balaji Rani uba Adhar SDSEO Lord ki officer berkinong ilam shnong joko Sohkhwai kumban chipan kan mau ka Sohkhwai Government LP school ka deka wei ki school ka bala marching e hadu kata namar ka jingbam dani ka Ïing Skul ka bapaka kabla bu jing e khamta mi ki khena school berkinoi kai ha ka bawat ka trum sop ying ru kala jar thai bar ka jing kham nya kabla jubor hadu kata khamtam ha ka por liur Kaniga school ka dan Bynta hadu shispa san khandai ki khna school hadu ka class 4 Nyai publik kerpang ya ki lai li ki dor bar snong Sohkhwai nong ba ka snong den laang bar kanong terlau ka jinget teli ki jong phi ki lai dor bar snong bar ka school managing committee lala banio e bitaka ngalai kran la khamslam ki ne ka por bat ngaskiu kumen ba aki jinge budin na kamta banio sanction ye ka school layo sanction na ka Bynta banyo ya ka building school ka batumai bat menta ka sini ni sakhi lang hang ni na kaliang junga ngaso ban penpau building school ya i education minister jungi ba la kemen rumbui bat ka sarkar ni baro kawai ya ki ba la perkhat na ka Bynta kumno banyo ya ka ni ka project namar begidan pun spa beli ki school hapo ka RiKhasi jentia ka garo ka bi jungi na ka Bynta ban penio ki school building ki batumai